Ngeni peteng bani pulebiang ya ka kitab jing penpau kawai hadin kawai kalenong lengba gani ke channel Kasi Gospel Media sa sisin biang haka keteng ka jong ujis Chris ngai kublay bat ngapriang subhai pi paro ka kubur ka bangakwa bani sam hani kapur kalong uangel uang lakelon ka Babylon kamut ayu lapen syong nongrem na ka kitab jing penpau kalenong bakat saw ka dekat ka ban riu hadu ka bakat wei ka dei ka gospel bam jikut ba onilap ha kisngi ki bakat do ka kubo jong angel uban kong ka kubo jong angel uba ka kubo jong u angel ubalai kan mau ba kim dei ki angel ki banialap shisha ha kisngi ki bakat do henry de manga bar mapi nama ka kentin angel kawan ka kentin Greek angelos ka bamut ki nongra kubo manga bar mapi ngila balong ki nongra kubor ban keren ya kani ka kubur sa sien nga kwa ban perkemau biang jing papau kalau nam kha saw ko dekat ba pra bat uwei pan u angel u baar u labut u daong lakelon ka Babylon habang keren syapang ka Babylon kum ka kitab Genesis kalanong ka ba khatwei de u Nimrod u bala sedang ban te ya kani kanong ba da ka jingte ka bajrong bala khot ya kani ka jingte ka Babel Hagaktin Hebrew Babel kabamut kajing Glomar Hagaktin Akadian kiong Babilim kabamut ka khodop jong kiblay bat kei kabangakwa ban ong ba uni unimrod ulate yang ka Babel kabalong ro shibanta nakahima ka jong u kakum Genesis kalonong basipo ka dekat bapra bat ka basipo nang ta kum ka kitab Mika kalonong kebasan ka dekat ka banrio lakhot ya ka Babylon kari Nimrod kajing sedang mi perthai biang ka Babylon hendai ka dei hakapor usim akat usargon bangakwar bani thu ipi hakapor ba Nimrod usdang manseng yeki hima keleng-keleng ka akan ka dei ka wei rangkat bat ka Babylon nang ta shishu ya ka hima Babylon lasen sha da ki jait ben riu ki ba pher bat ka jing sedang mi perthai biang ka Babylon handai kum ka jingdon ki kunhun sipai ki baklan ka dei hakapo jong u Hammurabi usim Amor kan kum ka jimatai u Herodotus u bade wei na ginong tho history bapau jong ka Greek hadian bon spa snam ka history ke thu ba u nong khaldi u bakerteng u Nabo Polasa layo ya ka shuki jong ka Babylon ya ka balatip kum ka hima Yasrab Neo Babylonian Empire hadin ba ka Babylon hi klayo ya ka jinglai lo na ka Assyria house nem Ruspa Arpo Hundriu BC man ukhun jong u bakteng u Nebuchadnezzar long ba ka hima Babylon kada pau hadu kata-kata ha ka history jong ka perthai kum juru haka khana jong ka Bible kum ka jipgamau Daniel kalonong ka basaw ka dukhat ka balay po ha ka usim Nebuchadnezzar udakop bar udoong hatu kani kamlong ka Babylon bakra ya ka banglate mga bar kumta teter bar ka ka bangakwa ban kren syapang kani ka hima Babylon kumno ka sedang bat kumno ka kut kum ka kitab Isaiah kalonong khalai ka dukhat bakanyo bar ka bakat pra Bleu la de bitulupa ba kimit kin sele prasha ya kinong Babylon haga de khat bakha khnaw la de bitulupa ublei lengba u noi tulpa isia ba ka Babylon kan omlongshu lano kan saklon kumbaklon kanong ba Sodom bat Gomora Daniel kalonong baar ka de khat ka balai phupra hadu ka basapho hagisngi jong usim Nebuchadnezzar u Daniel la de bitulupa bahadin ka hima Babylon kan sami sa kawaipat ka hima kay ka bangakwa ban ong hadin palat shispa san posnem na ka jingi thulupa u Isaiah bat palat riu posnem na ka jingbatay u Daniel house im Nebuchadnezzar ka hima Babylon handai ha ka jingsun shar u Belshazzar u bolong kungsiu jong im Nebuchadnezzar ya ka balabu jikama kitab Daniel kalano basan ka dukat palaipo bat laipwe kala kalono ka belong ha usnam sanspa laip kunai bisi But
kani ka hima Babylon ka kelono haki hima kibaya senrop lang ka hima Med balailam da Darius bat ka hima Persia balailam da Cyrus kumnu ba kila penjot penpra ya ka hima Babylon handai. Haka baydi bat Persia Cyrus ka kum ka kitab Isia kelanong basausan ka dekat kebenkong. Shispa san posnem shuaban kaya la dabi tulpa da Isia. Bat ka basngolongo hadu kata-kata badai kini kisim jong ki Med bat ki Persia ki balak penklam ya ka Babylon bat ka Babylon hadu menta kamshem ladon syu. Hoi kum ka jimp kamau sa isin ka kitab Isia kalanom kalai ka dekat ka ba ka kandai hadu ka ba arpo kaong di ka Babylon bat kum ta teter kanlong kum haba ubleu la penkelon ya ka Sodom bat ya ka Gomora on omdan ba shongshu lano haka lemni on shong haka pateng la pateng ban pendap ya ka ka ba ubleu la be tulpa lengba oneng tulpa jong Isia la pendap ya ka ni hoi kiladan ban persyang ban tebiang ya ka hima Babylon Henry Kim Shem lala ngakwa ban Quran Saddam Hussein o balong presiden basan jong kari Iraq ungej ba udei ukhun bahyar pateng la pateng na usim Nebuchadnezzar lasdang ban ile persya ya ka jingbu be ke jong blai ublai jong ka Bible lasdang ban tebiang ya ka Babylon nadu usam syajar kendai spa pra pulai bat ki babun ki jingtei ki jong ki babun ki dur ki dar ki ba ubu ya kadol jong bat usim Nebuchadnezzar upen pau ba ude ubahyar pateng na usim kumtar terter bat ka bang akwa banit hu ipi baya ka ni ka jingtei ka hima Babylon handai ka ba don hang tahi ulasdang matei khniat pakniat bat ka baja haus nam araja saw layo ban shamdur ya kani ke jingte da ki sipai kari Amerika lengba kalingsun bat ki babun ki jingte ki ba utei ban pelong snong biang ya ka Babylon ulam mudur kumbolong kani kadur ka hima Babylon handai. Hoa ngitip Shapang ke history jong Saddam Hussein maka perthai ke twet ya Saddam Hussein namar ba ulong ubasan sha donbor hadu kata-kata khamtam ubala penyap shibun ngut kiba lui ke ba ngakwa banit hu na ka jing phatyap ka jong ka ba uri hangni bat hangtai hadin khandai bnai na ka jing phetri layo kem ya na gani ka thleo lakem ya haka khalai turik December arjal lai bat lasdin pasi ya haka lai po turik December arhajar rio hoi walau la persyang melihat persya ya ublay ubaim walau la sedang melihat persya ya ka jingbu bet jong ka Bible ka kitab Isia sa isin ka ong kumni khatlai kalanong ka ba arpoi on omdon ba shongshu lano haka lemni on shongshu haka pateng la pateng lemni Arab on si ying jan hangta lemni kinong ablang brot kin pentia laki kenhon hangta Henry kimrat klau kentia hangta bat ki ying jongki kendap da kimrat bejelo bat ki ostrich kin shong hangta bat ki puri kin yashat hangta dashisha kani kejaka kabalong kenong ba Babylon handai ka Babel balate do Nimrod kalakelon nangta balate do usim Nebuchadnezzar lakelon nangta Saddam Hussein lasdang mentebiang kamsyam lalong haduk menta ban pendap ya ke ba ublay ukuran haba ka Bible ko ong lakelon ka Babylon ka ba kumnu geng baka Bible ka kran ngakwa banitu ipi baka Bible ka kran syapang ka Babylon baganja Mesim ngan sabatay bahaya kani ya ka balakran haka kitab jingpapau kalonom bakatnyo kamat kadukhat basah ni kaong ba kadon ka Babylon ka bakraw ka kemi kita kinuti kadukhat ka bakat pra ka batay ka brio ka kemi kita kinuti ka thaw ya ka nongba ka bakraw ha ka perthai
ka kitab jing pau ka lanong bakhanyo ka dukhat ka balai ka ong bakani ka briu ka shong halo umra klau ubadan hinyo ki kli ka dukhat ka bakhnai ka ong kita ki hinyo ki kli kilong ki nyo kilum ha kiba kata ka briu ka shong lani bakata ka nong ba ka shong ladapi wan na ki internet lani na ki ba ka media ka ai lani ki kot kisla lada piong kumhakaktinaway which city is known as a city of seven hills kano kanong ba palatip kum kanong ba jong kinyo tuli kilum kajubab kade ka Vatican City kabran Harum Italy kadi kari kabaritnam hakaperthai kay kabangakwa manithu ipi bakani ka Vatican City kadon thek shisha hapdeng nyo tli kilum kini kilum kibalong ban kay kabangakwa manithu ipi kumno ba kanong ba ka Babylon handai hakisni jong usim Nebuchadnezzar hakisni jong ukhungsiu usim Nebuchadnezzar kaklon hoy kadon ikenro kibashar khay ba kinongshen kimla ban kiu ya kini ki saudong sokun ka kenro jong ka hima Babylon totib bakadon kawa kabayat lengba ya kani kanong ba bakani kawa karung hapo jong kini ki kenro kay kabang kwa bani thu ipi ba kisim jong kamit bat ka Persia kia perengat ya kani kawa Euphrates kadai kawa kabakrao kaba don jingim ki penpat tenat ki pia ya kani kawa ki penmi shibun kinala hadu bakani kawa karangat badai hakapol menmet ki sayo bandrung hapo jong kani kawa nathliu jong kakenro bat ki sayo ban penklam ya ka hima Babylon ban peniap ya kisim ban peniap ya kinong Babylon bat ka kabanga kwa bani thu ipi hakisngi ke bakhadu ka kitab jing pau kalonom bakhan riu ka dukha bakhat a kaya thu ba kawa Euphrates kan sarangan kani kawa Euphrates lani ka Babylon kabang yepuli menta kamde ka Babylon lani kawa ka basisha kadi ka Babylon bakajam sim kadi rukawa bakajam sim kani kawa ka bakersyan ya ka Babylon bakajam sim bat ka Bible ka ong kumni sa isin udaong laklon ka Babylon kata kanong ba ka bakraw ka balapendi ya kinja bandri baro nakawan ka jingki bitar ka jingklimsi jongka totip kay kawan ka jingklimsi kidi ki jingkai babakla nuksa banduay ha ka Mary kajingit siya ka purgatory banduay na kamuta kibayam banpun bapes ki klong banmani ya oblay kerpang haka si Sunday haka jaka joko sabton kasngi bala bubet doblay bat kiwi di ki jingkai totip don shibun ki rungai ki basisha ha ka perthai ki basngot ho ya ka khubo jong kilai angel ki bale ayu ki bala mino na ka Babylon bakajam sim kan ma bakaktin Babylon kabumut ka jingklumar sode sipang sngo umde kata kamut ka jingklumar ki babun ba kilami menta na ka Babylon bakajam sim manta totip ba kawa Euphrates kan sarangat hakawi sngi bat ka Babylon bakajam sim kan saklon ngin si puli ya ka khubo jong angel ubalai to ai boblay un ko khu ye phi bui pui nak kam ta ka brom jong blay amen.